khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. चार, पाँच, छः, सात, आठ। सात आठ हो गया। सात आठ हो गया। चार, पाँच, छः, सात, सात हो गया। Ka kynhun ki hati khlaw kumba 16 tylli eiei, hynnin ka miet ka 15 tarik, ha ka por kumba 10 baje eiei, ki la wan ban hiar thma ïa ka shnong Kalapahar, kaba hap hapoh ka shnong Ranikor Civil Subdivision, South West Khasi Hills District. Bad ha kane ka jinghiar thma jong kine ki hati khlaw, uwei u briew ba la tip kyrteng kum u Choki D Shira, 32 snem ka rta, u la mynsaw jur na ka bynta jong ka khlieh namar ka jingshah thombor ha kine ki hati. Shuh shuh la ïathuh ruh ba kine ki hati khlaw ki la pynjot ruh ïa ki jingthung jingtep, kynthup ïa ki kwai dieng, ka kait bad kiwei kiwei de ki mar rep. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang ka All Khasi Hills Achik Federation ka la kyrpad ïa ka tnat Wildlife ba kan ai jingïada kyrkieh ïa kitei ki shnong, namar kumba long mynta, kitei ki hati ki dang don hajan katei ka shnong. Shuh shuh ka seng ka la kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan siew ïa ki jinglut jingsep jong ki mar rep kiba la shah pynjot, kumjuh ruh ïa utei u briew uba la mynsaw, uba mynta la pynkit noh sha Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar kaba biang. Acha, mai man song amung na mang mi cha. Songona ri ba ko cha jelmak mene rekam mong ma ko. Mong ma ko rekam. Uno nang ko mong ma ete kha ma ma ba di ma. Mong ma ko khama sano ko ni khata ko mong ma ang ko dok pha. Dok pha ka. Oh. Te una rekam na song mong ma ko. Songona ri ba ko. Songona ri ba ko mo. Oh, nta ki una nang ko ba di ete kha. Mai ba isung reka, reka de, jelman singa. Do ba, angkur mari, chang de mun map, map, mong machan. Ba angkur mi mun kosta ba mong. Remi kosta ba mo. Na saksan ma, ma ro manti donga ma. Manti donga. Singa saktam ko reka de reka mong ba. Ba sakni de, doi khata. Ateng dak bacha. Oh, ana rong dak kimna. Angko de sra bai jok mama. Nang ko saksan ko ong ai jok mo? Oh. Te dak te.